Prolog baik này mà batai fish panganeka ICP project ti shua bangan pen I ka plan kumno bantre ka bakong san klong pidan kamban tip yakini ki crypto asset baik hang này ka bitcoin menta ka sungdor 10,000 kena spa kena pho pra US dollar bat ka dor jong ka menta si ku dor do 0.1% tika Ethereum pada kene ke Ethereum ka poi $1,000 $4 menta ka singi ku dor lai point %. Tika ne ke internet komputer ka songdor chipo point $4 bat menta ka singi ka ku dor 0.5%. Tika ne ka open chat ka bangi khot ka chat CHAT Namar haba sedang yang ke ICP project ke baneng kong pidan kamban play akaw hang ne hapo open chat. Tika dor jangka yang taksi kadai 0.6239. Kabo mo tang si dollar ro kampat poi kawai ka chat. Te menta ka singi ka kiudor hado 0.5% perlok. Hang ne kalat yakitu ki bom dan pisa pi su play akaw hang ne hapo open chat. Sebut ya ka website ha kene ke jing batai nang ta thit kumba line ni sautli ki kini ki chan kina poi kuno aspa tangka tam na duna ti pithit sautli ki chat pha lightly ki chat hapo ICP project ka akau jong phil activate na kamta ba pinyo ya kata ka kerdan ha ka bede bat kene ka ICP project Tingangit mentang ngalak de batai kitu kidor jo ka Bitcoin, Ethereum, internet komputer bat kini ki open chat ka bang ikot ki chat di pila sutu menta tong ni lek ban page ka ICP project ke plan tani lek touch to ma di perlu kane kedai ka ICP project hang ne la tho crypto asset building program your fast lane to wealthy life hang ne tho ICP project Bat sedang ya kene kadan hang ne kejing kala kendian kum kejing perkhat lam ya kitu kiba dang red kabor ban penhe ya la kejong kabor ti hang ne ka plan kalong pila bat sedang na kene crypto code 0 hang ne pisu pli ya kene ka free chat account bat sedang dah lightly ki chat na ka ban na karang crypto code 0 kabumut lada sedang lightly kini ki chat token ti karang jong pi kadang dai crypto code 0 kabungot kadang long karang kabadang chusdang tang bahang nei pinyo ekini ki chat token ha hapo ka open chat akaw jong pi pin sayo chat token kit sanang lang ki chat token nda pila adap tap ma pi sha po ICP project ya lightly ki chat to ti ka jinglut hang to kadai tang kumba arspa ti menu bomla ban sedang ya kene kam haba la ailat ban sedang da kabaret bat kata kadai tang arspa napla kai ke jingmut hang ne watla da pisdang tang arspa tangka napla ro ka jing tmui kalong ba da kane ke project ngani trace tom ngani trace stat ngani kun tang ban yo bon teli ki bitcoin ti kapor ban yo kita ki bitcoin lakum no market artli ngimtep lano tang ba kachong ha kajing stat rekam jong pi ti kumno pin rekam hang ne kabakong san ha ba pila de pli la de kini ki akaw lada ki ajung matoya pi hikai la me ki para marjan jong pi ro bakin pli akaw bakin yesno lang ha kane ka ICP project tang ba kabakong san ya pi kolong ba ha ba pila yo kane karang kabang ikot ka crypto code 0 kadai ka kamram jong pi ban pitstat yala de ban yo kiu kerdan yala de hakane karang bang ikot crypto code 1 ti ban kiu kerdan hakane crypto code 1 pidon kam ban upgrade da artli ki ICP bat hang ne kane ka project kan sa IP da ki ICP na kapor na kawai kapor kendiat ti ki ICP hak to kawala jong pi kinang lang da pila kiu ya kana ka crypto code 1 tila da pi sangat
ban penkiu rang yela di tang hang ne te pinyo tang ki ne ki chat token bat ki ISP token ndai la da pi pen stat yela de kat bala ban kiu no sa hakane karang ga bangi khot ka crypto code tu kamut ban kiu hakane ka crypto code tu pidon ka man tap sautali ki ne ki ISP hapo project account bat sisin ma philayo ban tap sautali hakane haka project account ka bomut ka project hi kan IAP dak yakine ki ISP bat ka bitcoin hang ne pila sedang kham yo ya karang ka bakam so bang bahan nomor ba pio ISP pio ro bitcoin te ha kane karang nomor 2 pio ISP bat bitcoin rai lada pila bat bitkiu kerdan yilde sa ha kane karang ka bang ikot ka crypto code 3 da ka ba shu tap pratali ki ISP hapo ka ISP project hang ne pinyo ka ISP bitcoin bat ethereum tila long lai tili sautali ki chat token manage to shkamat bat ISP bitcoin bat ethereum ka bamut nang yo bon ki crypto asset tila lada la job ya kane ka crypto code 3 day ban ya khun ban yo sa kane ka crypto code 4 nomor hang ne pisu tap khan tali ki ISP rai man ka por pinyo ISP bitcoin ethereum Binance BNB kumjo hakane ka crypto code 5 pin tab live artali ki ISP banyo ISP bitcoin ethereum Binance bat XRP bat nangta hakane karang bangi khot ka crypto code 6 pin tab drop sa tali ki ISP hapo project account bat ka project hi kan IAP kini ki ISP bitcoin ethereum XR BNB kemud Binance XRP Ripple bat ka Solana ka bangi khot ka Solana mentak la nang paunam ka nang kiu ka nang heador tilda pi pen stat ila de ban yo ya kane ka crypto code sik pin sio I ba ka Solana kan sapoi hapo ka wallet jong pi bat hangta pin sa suthu ba pleng ka pisa ka tray nak mata jong pi mit la bat sngi tang na ka daw ba pi pen kiu kerdan ila de ha kane ka ISP project di kampkut tang tu perlok pihak yakun penstat kat bala ban kiu yel de hakarang crypto code 7 da ka basu tab chispa ar pratali ISP hapo project account bat kane ka project hi kan IAP ISP bitcoin ethereum BNB XRP Solana Cardano bat khat artali ki way de kita ki crypto asset ki ba ngimtep ki de ki ein rai ki de ki jam kabut ki de ki crypto asset ki ba ba kortor ba nakamta ba kin yarap ban pin case pa yapi lengba ka wallet jong pi ti hang ne da pla job ya kane crypto code 7 pidan kam ban pin job ya de sa crypto code 8 crypto code 9 crypto code 10 crypto code 11 crypto code 12 bat kumta terter hadu infinity hang ne wong up to infinity su multiply by the r kemudian archa ya karang ka ba pila ada job kad ya ka ba pi job ya karang multiply da war nuksa pila job ya karang basik tipi multiply da war ban yo ya karang ba niaw basaban ti pila da tab drup sa tali ki ISP ti ban yo ya karang ba niaw pi tab sa archa ya ki drup sa komot lada pi multiply da war yo no drup sa mi chispa ar pratali ki ISP kan long kumjo ya kan karang ba pra karang ba khandai karang ba chpo karang ba khadwe karang ba khatar bat kumta ter kalong hi kumjo up to infinity namar ka jing thumu hang ne kalong bangi de ban yo unlimited financial freedom ka economic freedom ka de banang he kat nang mi kisngi da kan ka project de helor kata kanong rem kamdan jing yang i bro ban job ladangi sedang da ka barit tam bat kata su beli akau hang ne da hapo ICP project lang ba ko penchat tap lightly kini ki chat token bat ngila da bio ya ka step ka bang ikot ka crypto ko 0 ti kam hang tu kala ya select storm kat bala ban state ban penkiu kerdan ya de ti kam ladam ti ladap bio ya ka website nak tu ki perlo ki ba IP kini ki jing batai sobha join lang bat ki ya try lang bat ki kin sabatai punya IP kin sayarap IP ba pin nang long mapi ki batibet nomor yala de maki ki bala ban ai kane website shapi ki de ki bala tibet ki bala nang ki bala yo jeng hikai dia trelang bat ki para marjan khnang ba ini kiu lang ini san lang
Tindai la da pisulap hi ya kane ka jing batai na po YouTube na po Facebook lani na kini ki online social media ti la da umdon ba yalam hi phila ban klik hi register hi na kane ka website ka badan hang ne kane ka website ka badan hang ne kan yarap hi ba pin yo ya ta ka ICP project bat link ba da kane ka website pin sala ban yo ya kitu kirang nado ka crypto code 0 but kanum code show up to infinity kabamot 1 2 3 kam tar tiban pli ki akaw hang ne la batai gane ka YouTube channel sampai nak nang ne kini la da batai ti kumno ban thet ya kini ICP ro la batai hang ne sampai hi but kumno ban pha ek tu ki ICP address lane ki token address kat ki token ngamot ban ong chat token ti phila ban page na kane ka YouTube but hang ne ngi batai tang ya ka ICP but ka CKBTC kumjo ya ka chat ro lada phila nang ban send ya kini ki ICP address la ne CKBTC address kabomot Bitcoin address po unlimited expertise tidak ka masuk phila ban send nomor ka de ka jo ka formula phila ban send ya ka chat address ro nda phila copy nang to na wallet na ka open chat jong pi sapo unlimited expertise perlog kini ki project di badan kam bangin sedang bat kini ki project lengba na kini ki project in saweng no ya kata ka bangi ong kajing kerdok kam kajing kerdok pisa bat ya kijing baro ha ka ba ngi mat ha kajing baman nak singi menta lengba na kini ki project ka bamot ngila ban weng bat kamdai ka ba kadai ka basop tang ba ngidan kam ban penstat bat ban tristom bat ban master bat ban tibet ya lade tila da dan ki jing bom la da ka ba pisu practice hi inda pilayo ya kane ka jing batai da akane ka channel ka mot pila ban kontak ya kitu kinong yalam ki bala ya shakmat ya kane kam la ne sa kontak bat ngiro siara ban batai pensyai bat ngsia trelang da ka practical sendon tiki practical training rong NSI ya menta tang kat neswa le ma phi ya ka badai ban le khub lai shibon